Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kendon kejing keren setu jumut apa yang ka sorkar Meghalaya rengkat ya ki lebar turis ki ba ki menhaki ni kisingi ki tio guladap halo kejing bat ka kali kejong ki ha ki teka jong ka pertai kum halat smit bat hanyomer kadi kejing liat jong ki ni ki lebar taksi turis association kala penbitar ya ki paiba ki badan ya ki jaka jong ka pertai kum masora bat sa ki thai molong bat kui pat bentah Hoai kani kajing bat kajong ki kadan la kajong nongrim kum kinong sin senong jong gari India bakidan ni kohok bantrai bangta banyo bam yo asa ban pendap ya ki yang sem handai kadan kui bentapat bau upai ba usat ya kini nong nyak kali ngni ki try kali bat ki dabar ki banyak nemar ka pendu ya kecekpo kajong ki dang men banyak terim dah kebahamian. Ba pitar polisi pun ya kapur bukan dah tapi ni EP so hukum no habadai ba katu ka jingkang jong ki driver turis ka all Kasim Meghalaya Tourist Taxi Association. Katu ka danong rim em. Haka jung i ka ngatrai ngan bat untuk moh kami dai to. Bong ne. Pi ka ni ka jing demand ka jung ki. Kum ki nong song snong kum ki briu jong ka ni ka ri ka jung i ki dan hok ban demand haba ki yo i ka ka bala ban long na ta juki dai kam long. Tang bapat kat hatu kata kalenti ka bakiyat ka jing kli ka long ka dai ne kam dai. Ka jing demand ka jung ki ka dai ka basong hok. Ka bala ro ban long. Tang ba pada kata kalenti bayat ka jongki pat kan kapor ka dai ne kam dai tang ba ngihap ban pet pat ka jingki sia don ayu pat yaki haba kata kila mi asurong kata kila diman kata kila dawa nrai kita ki beri ban sngap ban pencak skor yaki ban le aka ka badai kimle ti sia pat baplikin let tvi nga ngayu i ba kala dai karai bi hapo kari ka jongi bakat ompat mi surok kat ompat yaki asurok om dan masngap ti hai tai benta kalong ka penlingo yang ni ka pensngosi yang ni ka pentut ya kayat ka yang habakum kini ki wanja kan Ti niyo i hadin ba ka jing yaki ka jong ki. Basi kala kertok kala sakadala ka jong ni bagi pai ba jing ki ban lek kam jong hindawai hadu ki sakang landa ba ki lek dakli kit nongpang dengan ka ambulans wadu wadu kilai dibuat ka kali jong menteri berim ka sarkar la lu sabat lang po jorabat dia lu no pi kani ka jing kani ka ba la kertok keliang tada ngile ke klem da perkhat ngile da ke ka ba ni klem da don da ta kalenti ka ba ngila pet yong kasif site ila dia ma hot kan don bi kani namar kata kan Newton's law yang ka third Newton's law ka ong every action has equal reaction ti hangnir ko ja kumta nyemla bangin ngin snow per ya kata hoat ka jing dawa ka badai hoat ka jing don kam ka badai pat kani kalenti pat ka bapenbor kam ong baki ki hap ki don ki kalenti banjir kini ki bayaki menta kim don shu da ka kalenti ban yat khamat ka daw ki ban shim ni kani kalenti da ka bami asulok ban penki kenang baka sokra kan sngap yaki bat ki klem da thau pat bakan don kata ka equal reaction kan hoat ka jing le ban khang kanu ka kam ka bapile ban khang yu pat ba kalit kawan lada dei na Meghalaya ne dei na Assam ka dei ka babean kata ka dei Indonesia ka dei ka babean ngamla ban ong ban keren ban pensungu bahai ya laki jong ni ban penyesha ikiwei ring hapan keren ya ka badai namar kadon kalenti ki baro tang ba pade bakarai bi kalong hakari ka jungi hakas jela ka jungi kat bangimpat mi asrok kat ka bangimpat dawa kat bangimpat shim mi kita ki senjam ki belong persya ki melang salang om dan masngap kalong masngosi halor katakan atu ka kadang ki kendam kini ki brio ki bakang ba pendik yang niat lebih pri pai ba ha kan ka production pi ngan ongai pi
kini ki lalapi keli yang bakadon em kata ka jinglong be an halor ka jingkang ya kali kawan jong pai ba hoi absolutely hoi kadon ka jing kadon ka jing be an namar balai bahaba pikang ya ka jingle ka jingwan pai ba ka de ka nusen kali persya constitution ka jongiru Pimla ban khang kata nama kali persya ke fundamental rights ru. Pimla ban khang kata te absolutely ya kajing cisya barok kini rada pilih akan ni kam ya kini kam kalong bean. Tang bab de kajing kali kalong pat ngad ki baya ki don pat ka kalenti. Te menta ka ngadon bat ong ba kini ki baya ki klem chimwan kum tu po surok wood kila da pen snow kila da lech ki bor badai ban pet ndai ki kelut. Kila hap ban mi kin chikmat ki hap ban yui kum kinong yalam jong kali bakacet ban kum kinong yalam jong ka jela ki hap ban don ya kata ka jing sngo thu ya kata ka jing champang ba kum no ngin takil ya kita ki issues ki bami kini kilawan ban sngo ya pi kat ba ka government kam le ye kat ba ka kita kinong pet kim ya keren ni kim ya kami ni kim ong ba okto nginyawat na kawe kalenti pat kumno banle kumno bangin solve kani ka problem ne kumno ngin yatrilang tpi hakani ka demokrasi ka jongi pat haba ngiyo ya kita ki ba ngijit haba ngidon kam ngilet cheki ki kle kelut te amban si ken ngi haban mi ches ki bri jongi ki haban mi ches surok ban thom ya kamane ban thom ya kasang ban pinyo snow ya kasur ka jongki sya ki badai ban pen kumong kitian makse ka thom ya sang nama ha kadai Demi kum hakani ka jing ki ka ka benta ka bakong sandu ba nila banwanra betutu upai ba dan ni kata ka senjam ka biang do ban ajmut hi piong ka sokar ka bakulut upai ba uyoi bisa kiri sumpang ki yoi ndai ka bapen so si yang ni kolong bapi ki brio ke ba imja ki bakmanya kim tip ai kim tip rul ki tip tang ban yem ban biang ban biak ke pol jam berarti khun kiti tu dah kanu kunti la si kabala kai kata na kata kecingnya tir ni bong kata ka polisi tu ni ngani tu ipi ha ka jing tip ka jonga kani hoat kala bandai ka jing dawa ka benta ka bakil ong ka ba arsenam Nre ka experience ka jonga ka jing kendu berki tu kinong yalam jong ki tourism tourist association ne ki driver association nadu arajar kan rio arajar kanyo rangam la bakalang la don kani ka jing keren kumno bangi ru ngila ban penlong lang kum ka Sikkim ne ka Siliguri baki bri ki jongi kin kamyo ya kata ka kanong kata ka kam ka jam bat ka tourism ha ni hari jongi kanang kiyo bat ka state ka jongi kanang kamyo kita ki jingmentoy baki pat ba kila ban yo lang tang ba pat ka ka bangay i hang ni ka bang ngi smutu na du ko poru bangi ya ju ya terjeng mut halor ni kam kalong ba ki driver taksi ni ki tourism daladi ki namla ban le ki association ki namla ban le kani ka policy jong government lada ka government ka mon ban trei ban sna ka policy hoat kam dei ka basuk ka dei ka ba namar kat tas nem playa nrei pat ngam yu i ba kalong impossible ngam i ba ka bamla ban long namar ka target kam dei ban ong ban pinsange lut ya ki kali baro ki bawan na po asam ne nabar jong ka jela ka jongi ki ban yat ding ba ka ni ka state ka jongi ni ki ban wan shani sha state jongi den persangel ya kita kali baro nrei ngi dei ban fokus ya kita ki entry back exit point kan ha ki jaka le jongo kai perthai banang no ngan bu ya ka entry point ne kata ka dipo ban sange ikali ba ki brio ki jongi ki yo ban chim passenger ban yan pak ya bandon ke proper system ya bandon ke system ke entry exit point ke babiang ya bandon ke checking dia kinu kita ki brio ki wan nak benta ka ya ya ban identify ba wan nak benta kata ka jingjingok kai ni ki wan nak benta ki kam ki jongki ni benta ka jingkot jingkia ka jongki ne nam ta ki wi pat ikam ya ban identify ya bandon lu ke system badai bandon kerit dia bandon kerit lada bandon kerit kemut kinong sim kabur ibabun jaga bukan trikam lu kanam trikam iya kajin pet ke jonga kalong ba
ngide bandon ke sistem ke polisi ke bala ke government kala ban chna hoi kamla ban long lang kum balong ki state kala ban japer tangba kan dei bandon pak ke polisi ke bala ban yarap ban kentiu ya ki bri ku jongi kam tam ka ne kam so kai pathai ka ni ka jela ka jongi ka Ni keren tak ya poi kata entry zip point mo. Entry zip point ayo keren tak senam. Entry zip point abde ya kinu ni bentar kalian. Ma lalu di bawah ada di sini na kini tiba-tiba belum musul entry zip point. Bahas ki department di judang. Ini ya tembak perspektif ni entry zip point. Ma entry lada ka fiong entry zip point. Kalau lo ba ki bobon ka ki ba kisah balang menurut mo kami kirim nak kanisi lada kia dawai kata ke polisi pakai jimbat jeng terlibat turut haki aku masuk rah ini iba cuma na kuat berkipan kata polisi bahkan lungkum kesikim karun misal na penterkam kata ILP stio long try tolong kumno ginum yakran ka ILP nomor ba ka ILP kedai ka kam ka balong complicated ka bangi hab banda ka baga government ka hab ban pet ka hab ban benia ka ban perkhan ripat ngin yakren ya kata ke isu ka ba lada kala nem ban long ka ILP ru kai nomor lada ngi up ya kata ka ILP tengim tip kata ka ILP landung injo ni ka government kan ai ne kam ai lan ni barok ngilong favor ya kata ni ngilong favor rengin hab ban ya fokus pat hang ni ba okay tada umdon kata ka ILP kata ka polisi ban wanra kata ka sistem kumnu ba kan kiu kata ka jingjong kai pertai ya po ka jela ka jungi kumnu ba kita ki driver ki jongi kin kamyo ka kam ka jam kumnu ba kata ka jela ka jungi kan kamdon ka revenue kata te kala ban long klaim ka ILP ru ngam yu i ba kadon kata ka jingkang lada ka government jungi ka sedang ban wanra ka polisi da ka sistem ka babiang kumnu ban monitor kumnu ban penyat yaka ba kanyarap kan ya kini ki driver ki jongi kanyarap ya kita ki brio ki ba penyat ya kita ki jingjingok kai ni ya ki along no ki jaka sa ki jaka syong ki jongki kanwan ra ya kata ka jingkiu kan ya ke jela ka jongi ban ong pat banginya keren bet ba kata ka polisi ka jongi kanwa ka kanla ban long tang dadon ka ILP te kata ka bamla ban long dia minta punya pai hendak awak kini driver video kerempun sian terkam kata ke polisi kalau sung jenglang balai yapan mana jadi ke bawah sosial kalau hari ni kak atau session memang undat wairu WMI ban keren macam sarkar bahkan keren kalau kena dengan diminta kani kadai ka Indonesia kalong ngaru kum nong pet parman kum uwei u nong chong sdong baju pet news man kasngi habang ayo i ba kala don ka jinya ki katto hasurok jong kini ki tourist ki taxi association bandiman ya kata ka polisi terekam ne bandiman ya kata ka jingdon kam ka jongki ngala presume ngelong ngala perkat bahkan sadan kan sami kata ka jinya kena ko assembly kan wat ada mdai na kalian ka jongko government ru nga perkat bahkan don na kalian ka opposition tangba kot kum kata klemdon ti nga klem i bandon kanu ka jinya keren te menta ka jing kali kalong haba mi pat kum ka problem nga ibun kinong kadau keti kajing kadau keti kalong ka basuk bahaya ngi kibrio kajing kadau keti kalong ka basuk ban ong katai babakla kan ni pilek ki bakla kan ni bamlong katai bamlong lipat ke solution kan kimi asro hot kimi harusan social media pimi harusan social media pimi hapo surak banyak banyak keren banyak snok tilang tang balong haba day pat kapor banyak keren hapo assembly long pimi keren kan bali pimon ra kata ke isu ne ka bamla ban wanra kata te kalau ngiu pat ba ngi don kam pin bantip lada ka bamla ban wanra ru bantip yang ngiu pat ba henrei pade kabalengo kalong pim keren hang tu hakimi pat bentang i piong katu pi ban le be katu ka bamlong katu pi yang pi ka jing yang ka jong pi ka bamlong kamot ka jing le ka jong pi ka badai ne ka ba shupen kentur yaki wei bakin le kat ba ki badai pat ban le kim le kalong ka pen ngosi kan yang pat ba ban pen ti highway bentar te ban ong ngan chu ong pi ka jing kedau keti ka dai ka ba sup ha ba manga ma piru ngila ban ong katu ka bamlong katu
Nrai pada ke pat ka bangi don kam hakan ni ka klip mat kali ki bangi don kam hakan ni ka por kolong pak ladang don ka ketiban kedau ngide ban don ru bangin perkhat kata ka bor komnu bangin wara solution ken ngayu ipi menta ka jingkran kolong ba ndala ekren ki breu ki ong ba o kani bomdai da kelipat komnu bangin le pada kimtip te kam dan jing mentoi ken nam ta jing pat ba kam dan jing mentoi Ngapak na isu daipat. Kan barang yaki, kan orang bernyam, kan barang ngah kila lap tay kubor. Sokar usnap, nang sinsar usnap, department usnap, habak du kelalang kenya pat da keyboard ko board district. Habak hadu kwat ya keren da ka disi hindi kadi kakam jong katanap. Ne di kakam jong sarkar. Bantren ni kata. Man niyo i habak ka badang ya ka assembly. Mustab. Dia kadang suka kabinet. Men putri kadang kabinet kadang wapol uang ba kidor taksi kim la bantang ya surok kim dan hok aku nak haba iris ba kila ada aji pa kila ada ong bandek kata bentekan polisi ndai kasar om lak nama kani kadika entry exit point imlak menplong ya ke dalam ya aku mesti kim ka ru rusak mar khati ketika ended ini kam dek ended kisau kuno pi ngidon la ka jong ka jing smotu bat ka jing yoi kabankong kalong ba lada pikeli nam ta ka kam ba bali hap khot ka DC shua ka bankong kalong ka board jong ka DC ka dei ban pet ya ka sukasan tengah ngatharai ba ka DC ka khot kalong komnu ban mentin ya ka peace and tranquility ha ka jela ha ka state ne ha ka district bandom don kanu kanu huri hura hanrei kani pak dia ban ong bani penbet kita ki kam kum badawa ka tourist association ne ka taxi association ne driver association kata ti kadi kam ka dai outside jong ka bor sabar jong ka bor jong ka DC kabam dai hiba ban ong ba ka DC kan hab ban shna polisi ne ban yakran ka polisi ka dai jong government ba haban trai ne ban haban shna hanrei ban ong pat ru ba hoat ngim dai ki ended point hang ni ma ngi kani ka jela jungi ka dei ka transit point ngi smutu kata tang ba pade ki jaka jengok kai ki jongi ki jaka ki tourism spot ki jongi ki dei ki ended point ki brio ba ki wan hajela jungi ban lech ki tourism ki jaka ki wadon ki tourism spot ki ya da kawi kalenti haba ngile cha sora ti na sora mat banit Mizoram na sora mat banit Tripura na sora mat banit Silchar te belingim don kawi ke entry exit point pan angtai but ong okay to pi pensyong no ikini ba pilawan ra nang tai tourism ni ai kini ki brio jungi kin ra angtai kin tama kade banjat ba ka system ba ka safety system na dong shadong kin ti ban ong bet ba kani kadai ka transit point kata te kadai ka general excuse kaba ni klem traire kum ka government ka klem traire kum no ban figure it out kum no ban wat ya klenti ban wanra ya kata ka jing di man jong kini kiri pa ba inglak nang seba kani la dai ka jimpak la ka jing bombiang na duk sekar bensua pi iya ni jing ya bagan bang saja wat hadu bentar pi takadau kalong pi ngi iya ka sarkar teng long klem da kani ka politics klem da kadau kuti yanu teng ka ka badon kam ka dikat nambar yaki brio ki balong qualified ngiu i teng kim yo ban position kim yo ban contribute ak state ke jongi ti labun bet ki basyong te tang na kada ki nambar ta kada long gimla ken ban progress ak state ke jongi ti ka failure hoi ka failure nadu ka por by ya kani ka kamla dimang ka ka failure ka kuma jing smutu ka jonga tang ka jing tip ka jonga yo kadai ban hadi haswa ka turu nadu arja kan re hadak nyu la kani jing keren balai kamla ban long namar ba ka government kam chim serious je kani ka government ka i kani kum ka kam kai ka government ka i kani ba kam de ka kam ban pulut por ni pulut pisa te ka general excuse ko long ka transit point te ban le chadauki ngimle cha Bangladesh lakun te ka tu ka ke ended point kam de ka transit point te ho takadang ong bangi don kam ban identify kinu kali ban yat ling ba ka transit point haba ki wan nang ni napo ka jela ka jongi
Henry pede bangin si ong bet bakari tang transit point ngin namla bangin sina polisi halor kata kumnu bangin ngin kentiu lem ya kata ka tourism mo ka jongi kata ka jingyo jingkot jing cepat ba ling bakani ka tourism ti ka pamla pandai kemut himlong qualified tin bapin keren kata ka rukom Ini pai, ini keren ni kena tuju. Ini yang bukan sekarang di arja kapra. Aduh tang iya ho, ibu bilang kakio katurjum mo. Jadi jadi kio jong katurjum kadi katong jong menteri mbak kacala kona ti sangma. Wara saya ini upmi ki beri bertinjau berkim nong deh. Jadi ukam perkat pat ya kata kalti ayu kenca komno kan long dewan ra dewan benwat bin pa bin sa bakan long ya bet ya nanti kawai pa kawai katanat kakam jung ai pare pare ba upai ba undim ki na umo akti pare ki stakeholder ki di ban im dei ki sepuluh bantang kum KTM na ni ka business tan ban revenue pi ngan chu to ngan kat tung ka jing su jungai ka jing kli ka jong pi ngadon man ong ni hoat ngamla ban comment ya ka e ka ba UCM ni ki minister kile namar kidon ka jong ka jing perkat kidon la ka jong ka point of view kidon la ka jong ka target ka vision ma ti ka jing wara ka jong ki ya ka jing ki jong ka tourism ha me klia kla dei shisha ka bangim la ban bu jing kli namar kla kiu kla ya chakmat ka bangi smutunat ka bangi pediang nrei pada lingba kini ki jing kiu hatu i kloin em ban perkat lempat ka jing pen snow ka jong kini ki brio ki jong ka jela ka jong i kumnu bakiru kin yo lang ni kata kamai pi ka jing ki kolong hak infrastructure ka jing ki kolong hak ka jing wanra ya ki jaka jong kai ka jing pentrei ya ki kata kali ke lingba ki scheme ki bawan na ba ka ka jing tip ka jong abun ki wan na po ka ki world loan ne mo ki international loan ne ki national loan ki warning ba ki loan ban snai ki bat ka state jongi ka ban siu at the end of the day ka jingwan ra jong ka state ka jongi ban pen ki ka tourism ka dei be tang ya ka infrastructure ya ka jaka ni ka kom trikam ni kata ka jing petkai henrei pat kumnu pat ki pat ba kin kiu nang tu kemut kata ka lang don ka big question mark kin big question mark kapat don ka jing perkat kaji perkat kalong bai ongan lawan ra kan infrastructure tu kan sakiu hi oi kala ban long kumta kan pep kala ban long kumta ndai pat habadon kum kini ki jing demand kum bawan kum kajing demand jo kan ka association ba okay ai lat lemte yang ngiru sna ka polisi bangiru ni kamyo kamai namar ngila ya bun para driver ngila bun be shim lun kali ki population kala nang kiu ngila pen im ya kayeng kasam ngihap badang ya kiu lang ai lem yang kita kam sarkar kam dan shu Snalan tilem na mentajungi. Dia balik ke government pada ka kita menong ali nginya keren, kumno nginya le, nginya perkat lem, dingin tungi ki officer, kumno bikin inspect ke ka pengila ban le ban ai, ke babahatam na mta ka jelaken. Katakan ke dan ke filia pak anta. Film ibon ong pat last de wata tiki ya ki larang dia no dia la di sila kot pat ayu pat ke banja ya ki pat ka ke badan sadin jong ni ki kun jong ki mang i hate goi ka diam ki ka kendun ki no penya ya ki kam jo ka sai ki jong basa ki kot hui ki ba he mo ko ban persai ya ki ki dan na ki ba balik senan sa gi misa ban IP ya Hot ngi layo i ya katuka jinglet mo jon ki riu pat ba ban let mudui sepo kuot ling ba PIL katu tengin ma banyak keren makan sapet ke kuot ke banyak keren ya katuka jing mudui juki tanpa ngin pe ke observation ka jongi ke jing pe ka jongi ka banabar hakiwi pat ki benta kani kadai ke jing ki lada kamdon ka sistem lada ka government kam ya tri kamlang ka government kam ai ya ka jing ya tri lang jongka ni bat kini ki bat ki pat ba ne kam pen snow ne kam snap kam lei kamot kan kini ki association bakin ya chakmat mar ba klem ka policy te klem ka system te pinamla ban pen bore no yenoro kan long biang kumju you'll go back to square one namla ban thau perthai tang ba ka ipat ka pen snow si kalong ka ba kat ka jing pet ka jungi kiri pat ba nabar bun palat kinong kenshot bun palat kinong kedau keti bun palat kinong pencelur ban pentenem hasurok henrei pat naladi kim dan solution long kata api barong ipet social media barong yoi
ba lai ya chakmat yaki hari lajong kat bomon MP hari lajong kadi bawa kela man hari lajong kat bomon ngakwa man pencai kwa man keren ya baro ki brio jong kajela mendai hari lajong kat bomon hari lajong iet yala kajong kari ngi sarong la kajong ngi burom yala ya kajong kiwei bat ngile ka badai ngimdai kat bomon ti menta lada ki brio ki bami khamtam ni nakal yang san perthai ban na wei pat ki benta ban shu kan shot bet ban mi chakmat ban yaki klem da ya klem ti ka badai klem da yo i kata kamnu bangin le kata ka solution ne ka blueprint juga ban wanra ma ban ya trai kamlang hoat kap ka pen bor ki ban mi surok tang ba pat tang ban shu kodau ti kambha ti em kambha ngi don kam bangin ya trai lang hoat ngi ki pat ba nyemla ban condemn yaki jingle jo ki driver taxi nomor ka jingle ka jongki ka dai ka frustration ya ban mi lada kimle komni manu ban sngap don basngap ihap ngi yaro ki ngi hab ban kersan yaki ru ndai pat kaju pon ong ngi kersan yaki to ngi ban kersan ngi nyele da kanti ka badai to ngi kerpat ka government ru bakan sngap yaki kan wanra policy it is not impossible it is hard yes but everything is possible nang taru akwa ban ong yaki tubar kena samla ki basngo ki baya chim chandeng ni ki bah ki social media omdai ban ong ba hari la jong kat bamon ngi mla ban le ka bas liu ba ka ba ka juga por ban chule ka bamon ban lan ngin le ka badai ken ngin it ye la ka jong kari ngin burom bat ngin burom lang ke jong kiwei baleng ong burom lang ke jong kiwei pi nga ai nuksa manta lada kini ki torres ki bawan apo ka jala jongi lada kimwan na bar nang nu nginyo torres nginam yo ti habang yo torres ngwan na bar kamot kadon em ka ketilang lingba na asam ban na mikalaya balay ngim ya trailang balay kini ki para driver taxi association kem ya don mentalem ka dialog pan po asam ka government ru ka ju ka pon asam kumnu bangin ya dialog pan manra ka babes tam na banta jungi kumnu bangin le bangir nginyo nong kir kinyo nong langkai ndre ban ong bai tang ka jungi ka bamla ban long kata mo pi ong kumbang yo iba haki social media ba ong bangim patla pen mi ke ru hajala jungi kadai utores ru umdei na jela jungi udai na bar jela tingi don kam ban buram lang ki weiru ngi don kam ban ya dialog ngem dai ban pen ibor ngi don kam ban wat kalenti ka sekin ngi don kam ba government kan support ya kan ni ke don kam jong ba Kena bagaimana sarkar kan sim ya kan ni ka solution masa hadi bi lagi lebar tu man ni ko ba kum gajing yo i gajing ki jongki bat gajing wanra sarkar lagi wei pat menteri lase kanang penko sisu ya gajing kelen kabala da biya la budin kabal ai hau menteri barim bobat ya ka kam jong ka te tengok ta la point hiwi hatu kan sa skor mo hatu ka di patnan ne kata kena jong kam jong ka te kesemua ya ni ho nganumla ban shu presume ngamla ban shu yathu lupa ba ka ek government kan le ngam dei ru ubri ng government tang ba de kolong ka de ka don ka cikarpat kin kiri fa ba jongi baro ka don ka cikarpat kum nanga ubri shimet ru nak yak sarkar ba ka de ban skap kan kini ki bashim menta naka along naki menteri ki barem lu ki de ban skap ki de ban yo pet ken ya kan ka jonon kam pa ba henry kan mentoy ayu lada pishong hakate ka chuki henry pile kelut pat ban skap ka jonon kam jong pa ba namar ba pishong hakate chuki pishong ha government ka dai ba pin skap ya kasul jong pa ba pin penteri kam ka jonon kam pa ba henry lada pimle pat ya kata kalong len ai ken kapen i lada phim try hoi ngam ong phila ne phimla ngam ong bakite ki nong shong hakate ka chuki sarkar kala ne mla an pat murlong ndai ka deban pen i ya ka effort ke jongka bakan le ya ka badai ti hangta ke ngin sa smuthu bakala ne pamla ban long ke ladang isu ong menta baka pamla ban long it's pointless ladang ngin ong bakan sngap it's pointless ngi hap ban smuthu ya ka jing sisya ba kata ka jing sngap jong ka sarkar kam shong ya akti ka jongi daripada kadai ka kamram jong sarkar kadai ka duty ka jong sarkar ka sarkar ka long ka duty bound ban sngap yung ipat ba ban le ya ka badon kam nak banta jong ipat ba kata kadai ka long duty bound ta jong comment
tinggal suatu kat pun kejingkang kejingkang bintang apa dia benta jengi pai ba jengi bodan ne but ki benta jengi kina penyat ya ka turjum lagi try lomba beli try mo kuno bagian le bagian ra ya kan solution kuno ngadi le atau kai bin depan ada pecah sakit pi ka ka bangin ka jing kerpat ka jungi ka jing ai jing mut lem ka jungi kalong ya kita kinong penyat jong kini ki guest house kinong penyat jong kini tourism spot kini ki homestay kini ki restaurant keleng-keleng bat kini ki driver ki jongi ngidon kam mani trilang kuno ngi lang ka kado kalak oh ka nga ngan si ong ni pi pet ngi yo i habangi let kai sabar ngi let kai sabar mo keleng-keleng kitu ki brio ki banasionong la jong kila don bat kini ki association ki banyak kali kumtu itu ki penyat itu ki tourism spot kila don lupa ka jing te ka jong ki ka jing itu ka jong ki para maki ka jing setting ka jong ki kumno bakin nyawan ra brio kumno bakin entertain ni ki brio kumno bakin ya trailang kenang ba baro arliang kin yo jum toilang kan ti ka jing kermen kalong mo pet ni don ka state belong very complicated ba lakatas nem umdon ba check lakatas nem ni shu i bet ka shu ya kat bomon ti banwan ra ka sistem kam de ka basuk nrai pa de ka jing kerpat kalong habang ngidon ka jing mut banginya trailang bam para mangi nginya kio para mangi nginya kio nginya promote iwai kam don ka jing ya ti ka jing kalong balada mangi para mangi ngilong kita ki kun tham ngim ai lat iki wei pat bikin kio lang nengi tiang baki bikin kio lang ti kan wan ra ka jing nei la dangi don ka jing mut kini ki association baro yong to kabala dep la dep ngila ya bakla kalenti banaya nginya pek dah kumbai tu nginya trilang para mangi te kata kan wan ra ka jing ba isu sakui wi ba jadi ban ketiu ya yang iki beriu deng jela bat bagian yo pisah pilan bagi beriu bagi wan gue ni gue pa jela ng kiri kin kemen kinyo i gelong atau ni kam ne mata mi fat kanet working bagi duna ma yin kanet working kadai pi ka tourism ka jongi kadang dai ka bedang ka offshoot tourism yang paling ka bedang shumi ka bedang syukiu menta ka bedang syuyat lenti impat dai ki balong experience daki decades rai padai kalong ngidang syukiu ti kan ni ka jingkiu ngidang kam bantakil nduk menta takadang ngidon kam ke involvement jong government ngidon kam ke polisi jong government ban wan ra kata sistem ban nyarap lem kumnu bangin don kata ka proper networking kumnu bang nyetrai pi ka government kanton ya ka pisa kanton ya ka bor kanton ya ka lenti kumnu ban le kumnu ban wan ra lang kum kan tiu wiki entrepreneurship apo ka state tada ka government ka snai ka polisi ban wan ra ikani ka networking kumno banyak trai hapo kini tourism mo ki jing chmo kai partai ni bat kentiu ko tourism hapo ka jela ka jungi kam dei ka ba nong kam dei ka ba long impossible kala ban jenjar dei kam dei ba long impossible kalong possible ti ni kermen ba ite ki ba shong te ki ba don ni ka bor ban pet ba kin sedang ban perkhat lingba kan ke jingmi surok jong kini ki taxi driver ke sedang man perkhat kumno ban snat mai ni kumno ban rai tak polisi ba kanyat bet kan jela ka jongi tak tourism kin ya imlang nang tak don ka jing song suk jong sai ni ku wi ku tin bagi la ya tai la ikan la iyo tu ga jing ki ke lewat iyo tu ga jing persat ke nong sarap punya itu spot bunsin dai ki bangin kam to kadin nang ngin aku mo gajai bandri ni ngim dai belong than tang ka am mo ngin kam lang bang di tang ka am ka ho andan bo malam andan banai andan ni tu so kata ka jing ong ka jong pi nga agree 100% ba ni boni na pleng ka jong ni ong mo pi ngi don tang ka am ngim dan ka ho namar pet ka jing long ka jong ni mo si pi pet ngacu ai nuk sai pi utra yeng ula ai wai kedukan habau lai i kedukan kelayat bah
tang hadin kat tu kat niun ong mi no sa ba kong la dang kamil dia punya kapa jinjar kolong ngem long kreatif pi ngem don ban sei nangi nyo i ya ke e ka bala le ki we ngi kwa lang kan le ta pe tik na cho ai nuk sai pi ngi klem don kata ka jing wan ra ka jing tristom jing ban wan ra kita ki nong pet kai nong ban ong ban lit shau na jingai ne ban lit wat na jingai ban di don network ba ki we ki state mo rengi ipat ba ki asam ki sedang ban le kan ni ki wan ra sport mekalaya ki wan ra ban wan pet kai e kum tu te kala don kan ke jing sngo yang ngi wa kita ki kamai balengi kamai lang oi kamdon ka ngi kamdon ka jing thut ladang ngi long try halaka jong ka ni ka jela ka jongi ngi dei ban yo kamai tang ba pade ngi dei ban long kreatif nal dia ngi dei ban long ki briu ki ba kloi ban ya trailang ro ngi dei ban long ki briu ki ba sempang ban om dei ban ong be tang ka jonga om ka jong pi tada ka dei tang ka jonga ti kan ngi nom position no jaka bangin kiu ngin hiar ban arsut ti